Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong belas ngi jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited kabadan hulum jingshai Shillong kiladawa bantung kampura no hagini gisngi da ka bapelong da ka jingye shong kalay mongor ha opes kam ka MECL halum jingshai habaya kren pat ba unong yalam katiga kenhun uba emling do ulapan shai halor ki mat jingdawa na ka sorkar ba kantung kampura no ya kiti kinong belas ngi namar ki babun ki jing e ki ba kilay kendo kamtam ha kabaya de ba jing siu bat ka jing tray kam ya hap shu bat bun ki jing e ki ba kinong tray ki kendo kumta ka union nadu usnam arhajar khatnyo kala dawa ba ka MECL kantung kampurano yaki kamtam ki bala tray slam ta ka sni ka de ka sni ka ba nyo bang pelong ya ka ne ka jing song ka lai mangor na ka benta ki mat jing dawa jing ni an ka scam ni kinong tray kaswal jong kan MECL te ha ka riu tarik jong bra September ni la yo piang ya ka city na ka management ka ba itho ba ka ni ka jing ya khi jong ni la ne ka jing song ka lai mangor jing ni ka long illegal ka long ba bera ai andre ye pat halor ka ne ka city jong ki ni la jubab namar ba ni la ai jing tip na do ka ar tarik na agos arjar ar na ka benta ni ki jing ya khi jong ni namar ka kum ka city ka ba kila penpau kila tho sini kila pen I bang ila pen king ya kita gi kendon jang ka section R4R jang ka Industrial Dispute Act 1947 ka ba kedeu ka ba ong ba kino ki ba pelong ya ka jing ya khi le ne pelong ya ka jing sange trekam ki de ban ai jing tip sia ki employer apo khasau sni te ni hak nagaliang jongi ni ladap ai ka jingtip nado ar trip ko agos bat ngila sedang ya ka jingsong ka lai mangor ni ha ka santarik na September kamut kala biang pura nado khaar hado santarik September kala long khat south ni deng ngila ai jobab ya management ba ka ni ka jingsong ka lai mangor la ne ka sit in demonstration jongi kam long ka bebaan naman ngila ya ka tum kendan jong ka Industrial Dispute Act section ka ba R4R nila ay jing tip pa khat south ni to hang ne ki ba bun kin kali ke ga daw ba pelong ya ki nong tre jogging BCL ban pelong ya kane ka jing khi na ka banta ban regularize nga kwa ban penpau ya ka jing ka jing kum ki nong tre casual jogging BCL ka bangi ya kendo pagnimat khamtam ya ki lineman kidan ki casual lineman kidan hakpe ya neutali pratli kisnong ki kene ka de ki iki banle na ka we ka jaka so we ka jaka na ka we kisnong so we kisnong bat ka jinglot akabai kali ka bai let by one kimla bantri hok ya ka kam ka jongki bat kumjo kum ki mata ridal kat kum ka target ka ba ka MECL ka bo ba sa kinong kendong we mata ridal pendap pratli ki bil sisni ba sa ki jakasor si spa teli ndrengan itu ipi ba kamlong kumta we mutaridar ki consumer ki baudi balik sambil bilang khasan spa hado arhajar te kapuar pat ban le kendep ban siu ban le sam mi ki bil ki bo pa khasan sni te radu santarit hado arphotrip jong we pu bna ki hab ban pendep ya ki bil ban le sam mi ki bil ka long ka ba bha yiki batin pendep yiki bil hamtam haga jingduk jingsep ka ba ka li ka ban yak na ka be ka snong balik sambil ka tulap ka ba niyo ka tulap ka ba ka MECL ka ay ni da ka minimum wage ka ba la pusang dolar da ka sarkar da ka labor department rekat ba ka kampat ka ba ni tray ka di ka maximum diti ka MECL ni tray nila ay maximum duty rekan MECL pat ka siu yingi da ka minimum wage de nak ta ka daw bangi kum ka union jungi nila dawa na du usnam arhajar khanyo baka MECL kan pen regularize no pen scam no yingi kinong tre casual ki bala tre slam kum joro ngapen pau ya kajing sngu ya I ba roy ku pa sendrem I ba de general secretary jong SYC biar laman jungo yingi ne hagan ka jing song ka lan mangor jing ta kasmi bat kunjur ka jing publie ye ki we ki union ki badan hapo ka karmau ki balaban ban ajing kasan yingi hagan ka jing ki jong
Kublisbon. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.